Ni pedang so bahai pi baro iwe shakan ka video ka Khasi InfoGraphics channel menta hakan ka video kan man rash pi yash totally ki les jong kimrat ki bai matam hakan ka pyrthei ki banga tharai phinum kwa satya ban yoi badi kanduru ti shwa begin zang ka video la da phyak dei ba thamai so ba wat klat ban subscribe yakan ka channel kublai shibon haka kerdan ka Shiphew ngila bo ya usnyang lani u hippopotamus ubangi khot haka ketien phareng kini ki mrad kilong ki bama bat ki shirkhei namar kilong ki khlain bor bat ki dan ki baniat ki bahe bat ki badap kini ki mrad kilong ki bama namar tip bat la ban batai ka jinglong jungki ba hakano ka por ki la ban thombor ki wei pat ki mrad kum yo kuratia umoj bat kum juru ye ki brio kini ki mrad kim da sultanat than ban yo i ba ki wei pat ki mrad kin dan lang haki jaka badan mati Bsein kini ki mrad ki thombo ba penyap rui ki brio namar ki yo i bat tharai bale se ga jingdan chung brio kala ban long ga jingbom singan ki phonre jongki komta Bsein ju thombol barbori ki brio balayo jing khendu ba ki hajar ngot ki brio ki do e la ga jong ga jing em haka shisnam na ga jing sha thombor hakini ki snyang haka number ba khandai ude udngem hoi Bsein ngile juyo sngo bat yo i ka jing sha thombor ka ba kan san jong ki dingem ya ki brio bat ba ki dang ya ki lenti ki sen ki khamtam shaki jaka khlaw yo niu mrad la bo lang hakani ka les jong shipotli ki mrad ki ba imatam namar bo dan ya ka met ka ba he bat ka ba khlain bor bat i ka jinglong ka ba i triem ka ba khong ka jong u ki dingem ki dan ni ka renyeng ka ba jrong ka ba prapot hado khat wei pot ai bat ki bnet jong ki long ki ba nap bat ki ba khlain bor ki dingem ki dan ru ki tersim ki ba jrong bat ki ba nap ha shir haka ba ki ju pandan kam ha haka ban turut bat thomboru ki brio bat kumjuru ki nong shuon ki jongki haka number ba prau de ukhasha ba phai pa jasla duriau Dohkha ku de wei ni ki mrad ba matam na mar uniu mrad long ba stat ba khlain bor bat ki net ka tha jung uru long ki ba nap bat ki ba e ba ka jing he jong ni ki mrad ka don kumba arpho phot bat ka jing stat jong ki banjingi ha duriau ka long kumba lai kusan kilometer hakashi kanta patang na kini ki jing long ki ba udan ra long lupa ka ke basngo ting bat basngo ir ki brio ki bangam she duriau bat Bsein ru la jiyo i ba kini ki khasha ki ju thombor bat nyap ru ki bangam she bat kumju ru ki brio ki basong ha ki lieng haka number ba nyo once ukla kla ko mangi tep ki de ki miau klau ki ba he tam ha pyrthei ki kla ki ba khampau bat khamdan ba ki de ki kla bengol kla ki don ye ka met ka ba he bat ka ba khia ko ba lai spa shpo kilo ha ki kla sinrang tat ba ki kla kan thei bat ka long ko ba shi spa prapo kilo ai ki kla ho kim de ki mra ki ba stat tam ban mare tang ba ki jat jong ki pat ki long ki ba khlain bor bha ha ka ban mare ha ka ba ki la ban mare stat kumba nriu pho kilometer ha ka shikanta kini ki mrad ki hap lang hakani ka les namar ki long shisha ki ba ma bat ki ba shirkhei na ka banta ki brio na ka jing thombor ka jong ki ya ki brio ka bala shim ya shibun ki jing em ka jing sha thombor ki khla kala ja ba shi ki khla bat kumjuru ha ki zu bala bu e ki bat kumba san pho hadu nriu pho mot ki brio yap hakashi snam tang na ka jing sha thombor ha ki khla bat kat kum ka an la mana bat khang persharu ban ri ki khla hayeng namar ka jingma ka ba aplepa anda ki he bala ongru ba ki khla ki dan ki tu ki jat na khamat ki ba khlain bor ba ha ka ba tang na ka season thap jong ki kala byang lepa ban penyap ya ubrio la ne ya umrat bat kum juru ban pen khen ya ka shieng ka ban reu de useng ko mangitep ude usiem jigi mrat khla bat balai la khen yu kum usiem namar ba ulong ba khlain bor u ba stat par ba chalak batang na ka jingker hu jong u kralong lupa ka jing mai ki wei pat ki seng gi de jat miao ki ba he tam ha pyrthei hadin ki khla ba ki dan ni ka jing jrong kum ba sau phut tam ai bar ka chi khya jong ki kum ba ars pa arpusan kilo bar ka jing stat jong ki ka long ba ki la ban mare kum ba 3 kilometer tang ha ka shikenta bat ka long ka basok bat ka dan ka jingmaru lada ki mut ban thombor ki brio na mar kilong ka stat bat ki tersem ki bakhlain bor ki jongki hakabasan ki de ki muj ya kini ki muj badan haklaw Afrika la ai kerteng rui ki de ki nyap bayong la ne ka black dead la ki nong riam mara lai knang ki de ka ne ka kerteng na mar baklong ki mara ki ba ma bat ba shirkhei bat ka ba eru ban riam bat kem ne ki
Kini ki moi kila ban mare kumba 20 kilometer tangah ke Shikenta harangkat ke jingdon jongki ya ka met ke bakia kumba lai spa hadu san spa san pau kilo. Bat kumjuru ke jingdon jongki ki reng ki ban nep ha shir alalong lupa ke jingma nak benta ki nong shuon ki jongki. Kini ki moi ki ju thombol batan ra ru ki brio lung ba ki tu ki reng ko bal pelong bat siem ru ya shibun ki jingim jongki brio. Kumta kan khampa ba pen husiar hakabantor syajan kini ki moi. Haka kerdan ka basau de Bsein Kobra kini ki Bsein kilong ki bama bat ki badan ni ka bi besar khai ki bagi chupen mi bat thombor bat po ki brio lani ki mrad kini ki Kobra ki laban siat biru ki khmat ki nong shun ki jongki ki bawandra ki jing sat selang bat kumjuru ki baya lam sundan shadow ki jing matla jong khmat ka bi ke bau niu Bsein chupen mi haka shisin po kala biang lepa ban siem hadu arpongut ki brio lani wei wati. Haka kerdan ke balai ude Bsein mamba. Bsein mamba ude uwei na ki Bsein ubadan ni ka bi ke pas new tam. Bat barabor kini ki Bsein ki thombor bat po ba je ki badan hajan jongki. Ka jing jrong jongki ni ki Bsein kala ban jrong kumba praput hadu khat sauput ai. Bat kila ban par stad ru kumba khat ar kilometer haka Shikenta. Kini ki Bsein kilong ka jingma ka basur kai bhai ki brio namar habaki po yano ki pelat hado shispa gram ai kabi kat ba nakabenta ubrio tang 10 gram kabi kala biang lepa ban siem ni ka jingim namar naka jing syapo jong kini ki Bsein ka wanra be ya ka jiking kli haring ka jing bom ti brio ka baya lam syaka jing yap lada umyo jing sumar hakapor ka biang haka kerdan ka baar ude mrad reptiles ubahe tam ha pyrthei bat uta ude ukuratia lane crocodile ukuratia ude wei na pedeng ki mrad baro ubadan ye ka banyat kथा ka baklan bor tam kini ki mrad kilaban hapo bat aslak handau ru kumjo ukuratia udan ye ka sni ka bajuat bah ha ka met ka jong u ka met jong ukuratia kala banjong kumbasan phot hadu enriu phot ai Henry don ru kuratia ki ba haduriau mulu di bala banjrong hadu nyopot mat kia kumba khandai spa hadu 1000 kilo ai. Kini ki mrad kilong ki ba ma bat basir khai ba hadu kata-kata nakadaw jong jing thombor jong ki yaki brio ko ba nakapor syakapor. Kini ki mrad ki yo ikum ka jing ba mi ki brio de namar ka negan kadaw lamaham bat kentu badai ban kiar kat bala ban le syajaka badan kini ki mrad nang banlai na kanu ka jing sha thombor baya lam shaka jing mensau bat kumjuru ka bala banyalam shadu ka jing yap mentangin poi sho mrad uba matam ubangil ap khmilinti na du banne baduta ude Dohkha Jelly yakini ki mrad laban syamba hakari Australia Philippine bat kumjuru hakari Thailand kini ki Dohkha Jelly gilong ki ba matam namar nakasisin kan tha kini ki Dohkha kanuman ra ki jing shitom hakamet ka jing pang yap silyang bat kumjuru ka jing yap khamtam nakabenta ki tu ki brio ki balai jingi saduriau kini ki mrad kila banjrong kumba khanriu inch haringkat ka jingdon ka jong ki temai ni ki ksai ki jat ki bala banjrong hadu shipopot ai kini ki mrad ki ha pa kedan banan kong tam namar pa ki dan ru ka bi ka basir khai ba ka bala bat penyap ki brio tang ha po ka san minute lada yo klo ya ka jing sumar namar umla satya banyaisha ya ka jingpang na ka jingsha kan tha hakini ki Dohkha bat ka bi jong ki ka khta ru yo klong stam ka bawan ra be ka jing e ha ka ban ring men sim na ka ne ka da bon ki brio ki yap ai bat ka long ru ke e ka ba e ban kyar na kini ki mrad namar umla satya ban ithu ya ki namar bakarong jong ka met jong ki ke yesriem bat ka Te paralog nila poi siya kabakot jong kanika video kublay shibon ya pi kibala petkot ya kanika video bat kumjuru wat klat ban like bat sa comment ha po uno na pdeng kini kish totally kimra kiba pikam imado ya baro bat ngin siya siyam yang pat hakawi ka video